Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors demtring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kubli Pibaro, Plampe Batesi TV, ni Piang Subhai Pi, Shi Khubor, Hakimat Kimat. Nikau ni Shabe, ni Pasho Shi Khubor, ni Kylleng Benta Chong Jylla. Umitro baga Jylla Konrat Kongkal Sangma, Lapen Napat Ba, Lingba Kirinsan social media, Baga Sorkar Pedengkala Pelaidun, Yaka Post Matric Scholarship, Basateng Jogi Kana. Ulapen tip ba hakin kesian ka bakat du ka Sorkar Pedengkala Pelaid, Prapusan, Point Not Nyo Kendai Krutingka. Chief Executive Officer Jongka Kylleng Cantonment Board u Ayush Moria haka arpoituk Lber asa upusan ula lumda ka jingalang bat kirang ba snong ka them mau ba kentubru iginong kitkam ka Jhalu para Palton Bazar ha apa maupram lambar ki pulit ba bikman na ka office jong Superintendent of Police ka East Khasi District banyakran sani bha halo ka jingjele jongki brio ki ba khai drugs bat kinong di drugs hapo upur sam Jongka Kylleng Cantonment Board Kalau beniap kebadan hasilenter, jang ke Biva Road, ke bami sya safur long pulo Kylleng. Kalau long ke ketem, samit jang kinong die ber kinong di drugs. Kipulut jang ke Sada Police Station, kibala yo jing tip halo kani, haka arpotrik Lber aza upusan kila hiar kendra, yakni kalau beniap, bat kila lab yaki yeng tap Kylleng bala syute deki jahan ber ki plastik. Karibhoi College ringkat ke jingan Trelang bat ka Niru Yuva Kendra Sangathan bat ke NSS unit jang Karibhoi College kalau pelong ya ke district level Viksit Parliament Haribhoi College banyatai halor kamat one nation one election hakabala ishimenta deki samla puli na Kylleng district KMBC jang All India Trinamool Congress Hagaru Hills Autonomous District Council kibaran hakalang persya kila kentu yang menterang ba ke Jylla Konrad Kongkal Sangma ba udai ban pensitam yaki ofisar sarkar kibaliat tomen ya ke jing sngau juki pat garu Urang ba snong jang snong lungse uba Kenneth Khonglam ula ujo da ke ejahar hamau diang police outpost halo ka jingyo adhar jong ki bar Jylla da ka ba kam yalade ba ki dikinong snong jang snong lungse tenring Kashnong kala yo jingtip yakani hadin balawan poi yapo snong yakikot kisla jong kita kibar Jylla kibala phat na post office. Kabri ki sendrang lani ka Garden of Caves yakabala jitipat baru kum ka mau donun kabadon hakashnong like mau siang. Kala yo yakakusnam kum ka jaka jngok ka kabakhuitam ha East Khasi District. Yakni kusnam lasam da ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills ka kong RM Kurba. Kabri ki sendrang kala yo ya ka kusnam da ka certificate harengkat ka song pisa ka basan pau hajar tingka. Najit ya kabri ki sendrang da ka District Tourism Promotion Society East Khasi Hills. Kini paglong Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Kibor pahara ha Manipur ki dangwat ya usamla Meitei uluwang them Mukesh uba arpos nem kerta bala jar ngai ha ka khandru trik Lber bat ka jingthwet ka bajur kadang ya shakhamat hakikat tu ka ni ki district da ka bapenan kam da ki so pulit bar ki dur CCTV ki jing ki kidang ya tha Imphal da ka badawa man pelat MU ka sarkar Andhra Pradesh kala pelat khat lai klur tingka ban siu san hajar tingka shibnai shiki prahajar sauspa arpunyangut ki pastor Kristan ka pisa ka kenthup ya ka jing siu ka barang sa teng nadu bna jimang arsa apusa ka RJD kala kentho yung mitrang ba ka Bihar Nitish Kumar halo ka jingkno ba umburam ya ka jingrai national anthem da ka baong ba ka de ka jingle ran ka JDU kala ya dayu da ka baong ba uburam ya kinong ya le light wood pat ya kari kani ka jingan ar kala sedang hadin ba ka video jong Nitish Kumar ha ka por batem ya ka national anthem kala saprang Kylleng ke India ka de ka way na kari ka ba shalan jan chabari ka baran 100% ka bha ha ka yo Pyrthei Ka sarkar kala penmi yaki skim per kum ka PM Mitra bat ka PLI ban kentiu ya ka kamshna jan. Ke India kala soiru ya ka jingate khai pateng bat penduna ya ka khajna shalan yo kunphat khnang bat penkiu ya ka jing shalan shabari. Ke India kala penmi shi billion ton udawyong ha ka ba umitrang ba do kari Narendra Modi uloong ba ka de ka jing sarong ya kari. Kani ka jing job kala penklan ya ka tnat boarding jong ka India bat ka jing penduna ya ka jing shania hakimar ki bawan nabar
Ka sarkar ka thmu ban pinbiang khandai span riu 0.6 million ton udau yong shaka boarding house nem archa apusan acha phun riu. Ka sarkar ka menjur bantai palat lai point san phulai lak tili ki yeng hapo ka PMAYU 2.0. Palat R point du punyau lak tili ki yeng ki dei na ka banta ki kenthei ki ba kenthum ye ki kenthei ki ba yap lok pat ki kenthei ki brang shong marwei. Kani ka scheme ka thmu ban pelong ye ki yeng ki ba kot bor na ka banta ki long yeng ki ba duk bat ki ba pedeng hasor. Ki pulit ka nong ba Delhi ki la kem ya sangut ki brio ki ba yarab iki brio ki ba bandrung bi ana Bangladesh bandrung bat ban shong man sah India. Unong syak keno bakong san udai utrai ri Bangladesh wala penan kam daki kot kisla thok jongkari India bat wat ban shong kurem ru ya ka kenthei nong India. Ki pulit kilalap iki adhar card thok iki passport bat ki wei ki kot kisla kat ba kidang tokit ya ketika kenhun nong le kam sniu. Ka sarkar Tripura kala pinbena khat lai tili ki scheme ki bathamai ban yarap iki nong rem ki khna kenthei ki long kemi bat ki badung. Kini ki kenthup ya ka jingarap pisa na ka banta ka jing shong kurim jong ki khna kenthei ka jing kershat ya ki khulung kenthei ki barang shukha ka jing penroy ya ki jing thong jing tem bat ki jaka sa mi na ka banta ki brio ki basakun. Ka sarkar kala penjari ru ya ka pension na ka banta ki brio ki barang jing duna ha ka bor perkhat bat ka project thung ding jri. Mataba impash Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Ka Pakistan kala pentikna baki brio ki badan ha Afghan citizen card lani ka ECC bat ki bari ki bamdan ki kot kisla ki deben mi no hapo ka live Trik Lber krem na penjlan shu ya ka por balabu. Ka UN mat kiseng ki bayada ya ka hok long brio man brio ki la kentho ya ka tigarai. Henry ka Pakistan kala banjur ba kala deb ban le palat ya ka bha ka chongka na ka banta ki petwer na Afghanistan. Ki borsen shar ki thmu ban pen karya lutno ya baro kat ba ka Afghanistan ka kentu ya ka jingpen phai suki bat ka badan buram. Ki nong ya ki baloch lara ki katu kani tali ki met yap na ka jaka bu met yap jong ka hospital hakweta ha ka ba ki la nget ba ki de ki le no ki ba hyar thma ya ka Jafar Express. Ka baloch yak jeti committee kala yalam ya kan ki jing ki bat ka dawa ban penithu ya ki met yap. Hadin kata ki pulit kila ban khandra ya ki jaka hakweta ha ka ba kila lab ya ki katu kan ni ki met yam bat kila kem ya ki katu kan ningut ki brio. Kino ya ki kila penjelor ya ka yeng sadam jong Sheikh Mujibur Rahman ban akala penmi ya ka jing bitar ha Bangladesh. Ka sarkar kala syakan tho namar ba kamshim la khanglat ya ki ni ki jing thombor. Ka bala penmi ya ka jing songkhia halor ki bor penjarian bat ka jing shngai. La suba baki kenhun le no bat ki nosen shar san Pyrthei ki don kiti ha ka te ki jing penjan. U president ka Ukraine Zelensky ula le jingo ya ka Norway ban pentikna ya ka jing Ukraine bat ka US halor ka Ukraine bat ha Saudi Arabia. Ula penpau ya ka jing artatien halor ka jing menjur ka Russia ban sange ya sian. Ndre ula ong ba ka Ukraine ka shim ya ki sienjam ban yo ya ka jing sung. Ka Norway kala penbuan ru iki jing arab ya ka Ukraine da ka ba plet jing mon ha ka jing kershan ya dari. Utram mula penbena basyan ke US kan sa soy ya ka soskular ban yo ya ki marpok ndo ki ba phla ba ka Ukraine. Ulong ba ka Ukraine klam menjur ban ai ki marpok ndo ki ba shongdor hadu $1 billion. Ka jingate ka ba menshwa kala sa teng hadin ka jinga kendu ka ba kluit habreng Utram ba Zelensky. Kino yalam shipai na ki lai photli ki ri ki lai kendu ha Britain ban yakran kumno ban yada ya ka Ukraine. Umitrang ba du ka UK Ukraine samar ulaong ba ka no ka jingate esuk deiban yada daki la jingada ki baklan ba kat ba ka Russia kala kan tho ya ka Europe ka bala penjur ya ka jingdan kam ya ki shipai hagi jaka banwat ya ka jingsu ka kanhun huthi jo ka Yemen kala shim ya ka jingit khli halo ka jinghyar thman namding hakathan shathi jo ka Tel Aviv kilaong ba ka te ka jinghyar thma ka longkum ka jingkershan ki nong Palestine bat kila maham ru bakin dang don shu ki jinghyar thma tat hadu bakan dakut ka thma ha Gaza ki shipai jong ka US kila jubab da ka ba therbom da ki lingsun ya ki thong jo ki huthi u president ka US Donald Trump mula soy ya ka hukum man sedang ban khang ya ka tmat puli puthi jong ka US da ka ba ong ba ya ka puli puthi debat khmi hi da ki Jylla ula kular ya ki program ba kongsan kum ka Belgrans bat ka jing ipisa na ka banta ki jingdon kam bakerpang kindang ebteng kinong kan tho kila kan tho ba ka ni ka jingle ka kta ya ki samla puli bat don kam ya ka jing menjur jong ka Congress
Ke India kala yok kurup hadu sanspa prateli kitiar bala syatu jong umin barim na US hakaba arspa kanai punyoteli lapen phai biang house nam archa apusau. Ka sarkar kadang trilang bat kiseng san Pyrthei kum ka UNESCO bat ka Interpol ban yo biang shushu. Kisamla puli hadhaka University kala penpau persya ya ka jingkran penjak burom halo kanyam Hindu balakren da uweipat upara samla puli haki social media. Kila dawa ban le ka batik yaki nongsha keno bat kilat kinenti ban yada na ka jingsngo thu bakala ya kanyam haki kamra kelas. Ka Bangladesh kala yoi ya ka jingkiu jong ka jing thambor persya ikijat ben riu ritpat. Hakaba kikenhun yada ya ka hok bat ka India kila penpau ya ka jingsngo khia. Ka UN bat kinong mikmat jong ka Afrika kila kentu ya ka South Sudan ban penben ya ka jinga kan at lingba ka jinga kran bat ka jinga sung. Kila khot ya ka jing sange hapdeng ka jingkiu ba ka jing kan at hakikat tu kan ni Jylla kenthum ya ka Upper Nile. La kentu ye kinong yalam ban yada na ka jing kan at ka ba khamjur bat ban yada ye ki tiu pai ba. President ka US Donald Trump ukmi lenti ba ka India kan penduna ya ka khajna henrei kan dangbu ya ka khajna ka ba yarangkat ye ki mar jong ka India na do ka arterik jong uyayong. Ula khot ya ka India kum kari ka ba he khajna henrei la ya ro ya ka jinga dai jongki ha ka khai ka pateng. Ula kren ru halo ka lenti khai India Middle East Europe bat ula maham ru halo ki rukam khai pateng ki bam hong. Ke Israel kala khanglat yong namding na Yemen hashwa bon rung shiki jaka jong ka Israel. Kini ka jingher thma kala long hadin ba ki sipai Houthi jong ka Yemen kila sedang biang ya ka jingher thma ya ka Israel. Kamanchwa ki Houthi kila kam bagla thambor ya ka lingsun Ben Gurion ban akawe ka chat ki lingsun jong ka US. Umitri kambari jong ka Jordan u Eman Safadi ula khot ya ka jingsange thma mardor ha Gaza. Ula kantui kiri ka Pyrthei ban pinsange ya ka jingsha thambor jong ka Israel bat ban island ik jingrab ek brio. U Safadi ula maham ru baki kam jong ka Israel kila ban pinthut shushu ya ka than. Ke Egypt bat ka Qatar kila ekren ya kilat kilinti ban kershan ya ka jingsange Asia ha Gaza. Kino yalam jongki kila ekren ban pinsange ya ka jingle don bor bat ban teipat ya ka Gaza. Kila thmuru ban pelong ya ka jingalang jongki ri ka Pyrthei ban yarap ha ka bat teipat. Kishipai jong ka Amerika kila herthma daki lingsun ha ki jaka baklan jongki Houthi ha Yemen. Kita ki jing herthma kidei ha ki jaka ki badan ha Hodeya bat hasada. Kini kala ja hadin bagi Houthi kila kam bakla thambor daki namding ya ke Israel bat ya ka wei per ka jhat ki lingsun jong ka US. Kishipai Israel kila penhe ya ka jing khanra jong ki harangkau ha ka than shathi jong ka Gaza bat kham ki Sharafa. Ha ka jong por ka Hamas kala siat rocket she Israel ha ka ba kila don ki bla sha khanglan. Ka jing ale kala nangjur ka bala wanra ya ka jing du nong ka bajur bat ka jing petwir jong ki nong shong shno. Dikitu kilong ki Khubor hakimat kimat matasi. Khubor.